Kino yalam kah Nyautrap Integrated Territorial Organization haka kharway tarik kelalengkon. Kila kerpat pat kentui kibor jangka Megalia Electric Corporation Limited MEECL ban care sainarno yaka transformer kabadon hasnong New Tasku. Namar kabu ikipat ba kibayat lenti hajan kanika transformer haka jingma bat jingmen saw kabakrau. Kani ka jingma kalong kamtam yaki kena skul kibayat hajan jangka man kesngi haka por slap pat ayom liur. New Tasco. Bilang benci ke kantin ba? Ini lah sanction ni dia ban. Orang bos sinang asungu sibun na nyagaliang joki kum ka hito mo bapiwan ban pej lem ya yang i kinong gendong mo ya ka ek jing son jing yang na ya khamtam ek be dei bat kan ya ka transformer hang na de mentala jandap arsnem duna ngila libu jing thok mo office ban ong ban le no kan fencing markadon ka ap jing ma mo nek khulum khna ne artat soba hajan surok hang na te dagaliang office kim syempatiau hadu mentah bat nalor kataro ngalak syai keren ya tu GE bade insat hang na jongga engineer jongga ne ka bade insat jongga ne ka patma te ong kong sale ong bumdon sinton bumdon kita bumdon ong sale te kumting ngalak syuk le te mupuriri ngalak syuk pelut mangada ka pla hi kum tu syuk ai bela ma pine ki ban yu kum ne tang ban ye dah malu malamo ban long open like bukan long open te nila ya keren bat kijing thok rang nila ala dap menta arsem guna bu ah tu menta patiau he di kerpat nakaliang joki mo iba train na menta ka imlang salang iba pinlek keren le mafi mo tangkatahi ni nakaliang juga hitori boy district hi borok kawai kuma playo i menda kesngi ni don po New Tasku hang ne aga jingi ai unti ka jungi ngilap at isyam lengba jong ne transformer ubadon po ne ga snong New Tasku rei hakaba ngiyo bania plu jumut pat kinong ilam snong jongga New Tasku idon lang hang ne ki yang ba snong ne pe ni kimi ya ka imlang salang ka khia ka sono po jongga ne snong New Tasku angkat ka jingi don lang di executive member jongga ne snong secretary jongga ne snong kumba pili i ya gane ka transformer ka badon hapleng snong harut surok ba ndrei kane ka tik ya ka air ka hapo mensim ka jungi namar ba kumba ngila syayu i na ka por ha ki wei snong lane ha ki wei ki jeka kawanra ya ka jingdu ya ki mensim ki balului khamtam ya ki khulung ki khna ki ba syat smart banile kai halenti ha sengkin ndrei lengba da ka jing bom tip ka jungki lane kata ka jinglong khna ka juki maybe you let's say kin poi kta lane kin poi le kai hajan jong ne transformer ndrei kane kan wanra ya ke ke jingja ka basusi ndrei hadu mata kampat don ya kum kata ka jingja hapo jong kane ka snong hendrei ya kata ngimla ban ong lane maybe you let's say lasai lasisngi kanwan urlong kum kata ka jingja hendrei nagaliang jong ka snong nagaliang jong ka hitori boy district ngi kin tujur ya ketenat ke bedipet ya ke department ke bedipet ya ketenat jong ka electricity kamtam ya ka department juga MECL bakin pentri no mardor ban aino ya ka kendrol ane ka jingker ka badai jong ka pensing khnang ba kaniada nak mata kanu ke jingma ka bawan up aga hakalik ka wan jong kinong susnong jong kane ka New Tasku hendrei kumbang layo snyo na irang ba snong nagaliang jong ka snong hi kila raise ka complain kila bu ya ka application hapo katanat jong ka MECL hendrei mata la jin arsnem duna hendrei nagaliang jong ka department kimpat klem le lane kimpat syak skor ya kate ka application lane kate ka jing raise complain ka jongki hendrei ngi tujur ya ka department hi ba kanso bha ban le no kham kloi haswa banja ya kita ki jingja ki basusi khanang ba banlai na kata ka jingdu ya ka mensim ki balului hapo jong ka ne ka snong ka thau hapo jong ka dong ka than nga jungi hang ne bat ru ngakwa ru ban ong hang ne ka por kumbang layo ban ya kran gibru snong jong kinong ilam snong jong ka New Tasku kidon kita ki post hang ne hang tai sashi jeka arjaka kita ke belajan kelam
ane kita kibala jantkut no Andrei yang ketujuh rega department hi bahkan sobaha ban survey no bahkan sobaha ban one page kimi no dalam kimat do la jong nang mamaka kan yang kita